Ka jinglej berat dawai da kitrok hamarten haki khindiat sngi baladeb ya ki bala suba bade ki dawai ki bala kutno kapor ban pendon kam kala penlong ya ka menteri bade khmi ya tanat ka koi ka khia ka sor ka jela ka Dr. Amprin Lingdo ban patoket halor kani habakren sigilat pthai kubor ka santarik noitung arajar pulai ka Dr. Amprin kala ong ba omla ban subret pathari ki dawai hamarten bat omla ban tipru manu basha ki kali ban wan bread ki dawai da ka pen pau ba ka jing bread dawai kadi ka kam ka basngokhia kalaong bakan patoket da ka tanat lani ka departmental inquiry halor kani ka kam ki babon ki jingkeli ki bangan hab ban keli ta ya ka department bat ni GUE bai kum kani ka juja sija te ngidang wa ya ki jing shisha kata ka departmental inquiry ngin hab hi ban le mar bangin hab ban pen balai ye kita kidawai ki bakoksan pila suya brand atau pila penbiang kat kum kaan pila syong kum ka committee kadi bandon ka committee for disposal of medicines kumno kitu kidawai ki yorong hamarten mano bapelaj kitu kidawai siapa kumno kalay long kumta di bandon drug controller di one representative na pollution control board ki babon ki authorities ki bangihapan yakot swa bapin disposal ki kidawai ki bakum ki ay rung amtem mar ki don ki generic ki kerteng ki ba kerteng dawai ki ba ngan hapan wa tip ki nam ta ka cingpang ayu ki ay kum kita ki jaj dawai ki ong ba ka Department of Health te ka ong bed ba ya kini ki dawai la su bu apok stock nadu kat kendai atau way Islam bedon ka COVID kadai ki sisharu bah ka por COVID ki patients kim tre ban wan hospital ki bala ka taru ang bedon kita ki dawai la dai ban yong da ka committee ka bedon an bedon authority kin ban yele kini ki kam te ai poringi idang wajik tip susu ban ngin ya pet ya ka ek bedon kam ban le ban pembet ya kan ni nomor kan ni kam de ka sen ka baning pong bang UI baka jakom ni ki CHCs ki PHCs ru nyapan pen por banga kali informally mga ki ong baki shupi ang daka Cleo ray ka Cleo ayu ka Cleo ko bakum no kapade bandon jing deep kat no jeliw kat no wide kat no ngimla ban le ta ti nga sosi sibun ray panshu sosi kam don action ngin wat jiktip ngin shim action namar bakani kalong very serious sao ka sotar kala shim ya kawai ka sinjam ha ka ba kan constitute no da ka procuring authority ikidawai nang ba iway idawai bala in den na ki districts they bandon justification kanu teli ki jat dawai ki bakum no ki don kam they bandon justification they ban shuthiet ki dawai da bisa upat ba but salik bread pat iki samarte kalong ka papakala pat ngin wat tiktem bat ngin wat ngin jurip namar bakani kamla onong kumno ka marten ru ka sya iki ban dispose kita kidawai hakano ka rukom yo rung kita kidawai nagagit marten lapsus ki bapun ngidai ban pet bangi kum ka state ngile ikka ka badon jingmut bat ngi bat ya kaan ndai ngi bangin syale ka nala kamon tingin wa tiktip bat ngin le